phria bahe bha ringkat ulabba lapsan haka step sngi pale haka por kombash pobeji ula Lynshop haki babon ki shnong ke eastern west castles but west castle district kabalam shaka jingpen julor ki ïing ki sam bat ki jakaram kita long kubor ki thu bakane ka jinghap upria la ja preng ka por pobeji min step adush posting beji ki shnong ki ba shak ta jur bha haka eastern west castles ki kinthum ya ka mau ko men mau blay riken thang mau pat nong rang nalor nang ta ki ïing ki bakot hadu spah tylli ki la julor bat pay thliulun ki tenum na ka jinghap upria ubahe kat ki marble ban palat hadu babon ki la hab palej sa no shaki ïing jung ki bahayeng hasam pat ki marjan marpa ka jingpen julor jong ni upria kala ta jur ya ka jakarap bat ki nongram kila shupat men sim manyo ya ka jingtre shitam kabala shapen jat tangda ki khilip man ki jingthung kenthop nadu upan biskot somen ken bat kum juru ki deng so kila julor lot hakane ka jingha priya nakalyang UMDC ka mau that raishan ba powel soklan ulah yang ban jurum ya ki ne ki shnong bat ya kendo ru ya ki lanot bat ki nong yalam shnong ban yakran halor ki jing shapen jan jong ki nongram hakini ki shnong uni UMDC badan buram ulah pentip ru kloy nadu ka por men step shaka block development officer BDO ka mairang bakan pha jurup kirki yaki officer bat ban penstet yaki lat ai jingeram shu kita long khubor ki thu baha west khasi hills kaladon ka jingther phria haki katu kat ni ki shnong ka wei ka shnong ka de ka shnong mau ka diang ka ba mat ya ka jinghap upria ubala ne palat shikantai hakane ka shnong de ki photli ki ïing ki la julor na ka jingpei lot ki tnomien usordar ka shnong bat pai sing puwen ula pentem bakat kum ka jingyo jingtem ka shnong la antat bakidan kum ba ar photli ki ïing ki bla shakta na kani ka jingja na kalyang ka shnong kan sale ya ka badan kam ban yarap ringkan bat ki bor badai pen thì thằng mấy ai cái dụ man nè gì vợ đục quay phần là biết gì quay nào biết nhiều sệ được gặp lạ thôi ananas đi cái nó phải ăn xử lý nào Rồi. Tuh haduk mentah
Amaru dang phak serbi ki rang bak dong. Ti kepala yuk jingthung hadu kali kapor te dang long tang ki ar ïing e. Kenrei banda ki penyak kat lu tadi te bisa kita cibit kan mi. Ta kaji julor omde tangi ïing. Nadu jingthung jingtep kusok pairu la julor rup rokot. Kedon gi katukan di ïing le ba umlong suban song ban sa ban cia ban dem. Kapor te hana sedang nadu kendai steng tu nang ta kanek sebentar duna itu bersapusan menit rai ta kalau don tu jing julor school tiba lada ja baslap kamu pahap ICT jilo kena long suban long school phria uhe ku masih ci nang ta steng ci kunta Ibriu tu mduan mamsau re la sujud ki jing sem ki jingthung jingtep la de pentip hablok bat kila tharu bak subhaban semdur bat ban submit okloy hapo arsawanta ken re hadu bani kapor kin parla ban serbi tetip la nila em sibit ban submit katkum jing kwa jong ka office ke Ini meruai ngecu kon di kali pria. Di sini yang penting kan nyut kuntel. Urung pria apa ru? Ani dak sana. Urung pria na apa ya ru? Kilian lu tidak kosan? Ya kok bekesan klik. Biru kap Ngelak iya na kan pria ang bisa ji pada kayong lah. kan nu heu kan ne dan pria ni. Tetap. Tak ada. Orang emang. Bangbuan tekodong. Cur siapa?